Kador bar shnong lai umkra mentak sni ke khandai terik nailar arjar phosan kala penlong ye ke jinglet jurep iki dukan bam ki badan ha main road lai umkra kumshi benta banwan ra eka khot ka suba bat ban penshnga ni ka kot ka khya jong ki brio bat kum ju ru eka jing pentuat iki ki bajabo ki ba na kini ki dukan Hakani ke jinglet jurep jong ka shnong le don ringkat ru ki engineer jong ka Meghalaya State Pollution Control Board hapo ka jingilam jong oba wanshan bor kharkrang ubade u senior environmental engineer Habayu apanya keren bat urang ba shnong ka laj umkra uba PS nong kenri ulong ba ka shnong kam pet tangi kam shnong kam thau Henry kala shimru e ka rai na ka banta ka khot ka suba hapo ka shnong barok ka wei Ulay thuo bah kani ke jinglet jurep ka jongki lalap badon tang khendiat ki dukan ki babuat iki kendon jo ka shnong bat ru jong ka MSPCB Henry ki babuan pat kem shem la buat renti iki kendon jo ka shnong kumta na kaliang jo ka shnong kala shem ki sinjam ban pet iki khot ka suba khnang ba ki jingba ma kini ki dukan kinlong ki bashngan ban bam bat kum ju ru ban yada ya ka khot ka suba jong ka me mariang Ulay thuru bah ka baning kong kilabu NOC ki dukan bam bat ki dibandon ne ke effluent treatment plan bat ki bon ki dukan kim shimladon kum ta ka shnong kala maha mi kini ki dukan bat ki diban bo khnang bakan long ka bakhot bat ka basuba bat ka kot ka khya jung ki nong bam bat kum ju ru e ka me mariang Uba titi merbo uba deiru urang ba shnong joka laj umkra haba benrap lang ye kene ka benta ulaya thu ba kene ka jinglet jurep jong ka shnong bat ka MSPCB lalap ba ki don tang kumba 10% ki babu i ka ETP Henry laj nang ta baro ki shupentu shanala bat kum ta ka shnong kala kentu ba ki dei ban penbiang ye kene ki ETP na ka benta ka kot ka khya jong ki pain ba Hadin bangi laya sinti mungkin punya senong na dun sila magjar ako abangi isu ya ki NOC kedukan bam ni kawai naki kendon kabat kongsan tam kolong baki di kendon ya ka effluent treatment plan ka ETP di hadin kata ti tiba ya yo NOC nagi kibu ni kata dari haswa jo kata pat kam simladon kum kata VR ki don ribon ki kendon ti kum tangin matsi bangi hari ya lang rekat baki bor songkai sorkar panpet ba kinir ki ban bu no ITP krang ba tan no ke ku ke suba ya ka ko tia ki mong bam ban kong ka ba hari ko memory kan no por fi ai ki di ban bu pat la ki bambu ki ba pun ki kan ki sinjam nakalian ka bors nong ngin saya kliu jimo ba bat di ba onshan khatang lagi nya bu por kumno la ni ka no krang ba kini hidu ki bam don ki ITP ki babu dukan bam kin hab ban bu Maka na tali gitu kan iba pila depan jero pat pilap na tali giba jabo bat giba kut. Kupang apa yang burung tiki press bah ni report te ban jubab ya tengah jingkeli jong ki ba kat bangi la dep check hi manin ya ka dong lum mauri berkoi te mentang si la check ya ka dong min road te iba ngi la ya hi ya kini ki ETP hi giba bu hi kalau no tang 10% dan ki bobo baru kai ti ki ba la si punto de sana la te de takada mengi na ka liang jong ka snong ngi Sophia ni penpa da ju Sophia ka musimba ki ki wa ki nala ki dap ki sma takada ngi sim ni ka senjam ta na ka liang jong ka snong takada ngi la es jaga ji tre stem na ka liang jong ka pollution board ko ki lam jong i sa kharang sa wasan kharang bagi la ploy mat i ofsa jadi bila ploy ga ban ya snok ti lang ban ni ban ya tri lang kan ka kam te kan ka jing
SIM hang ni ke senjam bagi SIM kan ni kalong kum ka kenja awareness ya ki try dukan baru khai nang ba bon hi manong ki na ki try dukan kim tip kai kata ka bakin haban register ba pollution board kata ka ki consent of operation and establishment ya ki ni ki dukan nama baki dukan bang hi baru khai ki banyo ya ka registration na ki na pollution board te ni pelpau ka di sungu bakrau na kaliang jong ka pollution board ru balai sim kiai kan ni te kani kalai rap sibon man ai jing tip ya kini ki try dukan ba ki kin nani sifat kin stang no ya ka ban lek ban register nam ta ta concern of establishment and operation of store jong ki store te na kaliang jong ki snong ru kalai rap sibon mengi layo kan rung man ki dukan mengi yok te ya ka jinglong jong man ki dukan te na kaliang jong ya ka jing sim ya kita senjam ke ban saya sim te na ka jing sha hi na kaliang jong ka snong jong te tang kat kum kan ni ka salit waste management ka ba na ka liang ka district council ka ai bor ngi ni la ban chu ai kita kinja fine te hendai ha ka bi dei bat na ka liang jong ka state ka ba ni ka liang jong ka government te ngin pasat ya kan ni ka bor ha ka liang jong ka state Meghalaya State Pollution Control Board ma ka te ka ini ki ba kham don bor ban le ek ta ki ba khoi di नहीं, उस लोग क्या ना जो पानी एक जगह जमा हो जाता है